khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Kawei ka kali kamai na ka jylla Meghalaya kaba la leit kamai sha nongbah Guwahati ka la shah pynpait ïa ki ïit kaba ha khmat kaba kit ïa ki nongleit nongwan. Katkum ka dur khih la ïohi ïa ki paidbah kiba la ïalum ban peit ïa kane ka kali kaba la shah pynjulor. Kiba bun ki kali na ka jylla Meghalaya ki la shah pynsangeh noh ha Khanapara. Kane ka jingshah pynjulor ka kali na Meghalaya ka lah ban dei namar ka jingshah pynjulor ki kali Assam kiba dang ïaid ha nongbah Shillong. Mynha ka 19 tarik u bnai Nailar kaba dei ruh ka por ba ïaid rally ka KSU da ki thuk thuk ha ka por janmiet. ঘুমাই দে, পাৰ্কিঙত ঘুমাই দে। ঐ, কিয় নাভাঙবি? ভাঙ। এই মেঘালয় গাড়ী ভাঙি দিয়া হৈ গৈছে। बहुत सारा मीडिया है और सब आदमी रास्ता में रुका है। जितना भी आसाम गाड़ी मेघालय के लिए जा रहा है पैसेंजर लेके, सबको उतार दिया है। Hoi, kane la sha Kawang kane thi. Kane kawei la sha Kawang kane kali. Rasta sa don sa boi Baleno.